Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Presiden jang UDP Bah Metbah lingro uloong baka jinga sam markaliang ya ka syukui menteri ka dai ka jinga sam lang ya ka jingkit kli. Bah Metbah baru Bah Lahkmen rumbui kila bam smai mennen ka sni kum ki menteri sarkar hadin bala penhap no ya Bah polling do baru Bah kermen shelana ka UDP. Haba keren siklap thai kubor hadin bala bam smai Bah Metbah ula kentaj bandan kanu ka jinga paj ka jinga pher jingmut hapok ka parti halor kani ka jinga kaliang syuki menteri. Ulong baswa ban le kani ka UDP kalai keren ya selok ya baroh ki meli ka parti bat kamdan kanu ka jing pher jingmut henry hakawai kaliang layok kubor ba ka jing penhap syuki no yo ba pol ba yo ba kermen kala dan ka jing khiwin hapok ka parti khamtam yo ba pol ubala pen I ya ka jing tebet ha ka jing trekam katba menteri ka UDP ubrang shubam smai mennen ka sngi Bah Lahkmen rumbui ulong ba ka jing bujili menteri kamdei ka basule lendet henry laya selok ha ka parti Bah Lahkmen wa melina amlarem uloong bahkan sencar paidbah amla ban pynhun ya baroh henry ka parti kalaya mere selok halor ka kambu jili menteri syaban shim ya karai laban kedo Bah Metbah lengdo baru Bah Lahkmen rumbui kilami bujili hajaka ubak poleng do baru Bah kermen sela naka UDP hakan ni sarkar MD itu kebayalam ke NPP kini kila bam smai mennen kasngi lembat remut ki waipat haka sencar paidbah amla ban pynhun lut henry ngilale ya ka jingya sam hadin ka jingya selok long Bah Lahkmen